Satang kato ga nisngi ka por ka lapoi bangin khnyat no ya ki budam ke bangin so ya hap hakan dong marwe bangin shim ya karai bayanong in pha shadalhi man ya sait na margari bat ka chai benrio ha ka khat khandai tri u ya yong jong menta usnem ka de ga sngi ka badon kam ya man iwe pa iwe ki nong shong snong hapo ka jala jongi namar hakan ga sngi ka de ga sngi ka ba upai ba kin ai ka jubab ka ba biang ya ka sensyar ka khadar hapo ka rihi baro ka we lau pai ba akwa ba jing sensyar kan sa biang kumju lane kan wan ka jing kelano hapo ka rihi baro ka we kumta kadan satang katto ka nesngi bangindang yo kalat perkhat yanongin pha shadalhi hakne ka election MP ka bamenta na Shillong parliamentary hapa phai shakajala Meghalaya ka election MP metausnam ka compare ladangini no jor bat ki we pat kisnam Hakiwe kiwe kisnam ke election MP khamtam Shillong seat kam dash ngai ne shongshit bha kumbalong menta usnam Henry menta ngiyo I bat ngi sakhi ya jing shngai bat ka jing shongshit bha ir kat shabadan ki jing elap election dan bet ki jing sawa ka jing shngai bat ka jing shongshit ru Baro ki parti saing partai apo ka jala kila sailut ki buik ki start man pen ngothu ya upai ba bekendang ai ki jing shanya ki jongki banjet ya kurtong na ka parti jongki lada dei na ka parti Congress RDA, NPP, VPP ne kortong shimet. Henry hakabakut kasyong hakikti jong paiba la unrai day nerai bakla hakandong marwe ban knyat ya ubudam ubadan ya kisap jong ki kortong kiba kilas ngobet. Tomenta khandiat ngin ya phaya nong is ngobet ban pha ya kine ki kortong sha parliament hadali hakaneka election. Ka parti Congress ukortong jongka ude uma Vincent H Pala UMP bamenta ka Shillong parliamentary ubade ru presiden ke parti Congress apo ka jala bamenta balabat ru kum MP menta la kharsan snam kenti RDA ka de ka kanhun ya trilang hapngi artli ki parti ka HSPDP bat ka UDP ukortong jongka ude ba Robert John Khajarin ude we kinga sai ai matbet apo ka jala bat kum nong tre mon ngobha ka imlang kasalang ubala tre labun bun snam ban syakri ya ka jai benreo NPP ka parti ka belasan syar ka jala menta ka Dr. Mazal Amparin Lengdo kadai ka kertong na kane ka parti kadai ru ka MLA na ka East Shillong bat ka minister ka sarkar jala bamenta kane ka parti ka belayo ru ka jingkershan na ka perlok bayajan bahajongka ka parti BJP ka VPP kane ka parti ka barang syumi isyan na ka election MLA ka barang syudap kidan sangut ki MLA ki bela job na kane ka parti u Dr. Ricky J. Singkon ude kurtong MP na kanega parti ubaderu ujna sekretari kanega parti hapo kajala u kurtong shimet u Profesor Lakhon Kema kum u kurtong shimet ha kanega election MP kumta na penikini kurtong barok ke bangila jer kateng haneng kadai sah kamon jong paiba yano kasyun kantha manlong kita kinong yasait syaka indro bar thau ain gari ha ka ba kajubab kin sayo ha ka sautrik ujeleu arjar arbsau Kajingkelah hakasensyar ka kadar kadai hakikti jongi.